Ban yo ya ki kubor bat ki jingtip pila ban subscribe ya ka FLOWDA MILES Channel. Hapdeng ka jingbun kam ki seng sanyhima sima ban penkre na ka benta ka election MDC shepo ki ying dorbar thawain ka JHADC bat ka KHADC ngila ban yo I ba ki seng sanyhima sima kilas dang ban penkre ya lau jong kurtong ban aireng hakane ka election MDC ka ban sawan nalor ka jingbun kre ka jong ki ban se yo kurtong uba ki ibit ban penikun bat donru ka ta ka jingkerman scam ba u la neka kin sapoi ka thong ban yo ban don hapo kate ki ying darbar thau ain kaseng voice of the people party kawai na kiseng sanyhima sima kala deb ban penbana shigilat pathai kubor tang hakini kitayo kibala le no but way na ki kertong ya ka kaseng kala ibit ban sei kalong ba Closroy Laloo nakajing persang ban wat jingtip da ka batiknash phanguni Samla nakliang kani ka channel kala yo ban lum ya ki katto kani ki jingtip shaphang uni Samla u Samla Closroy Laloo udon menta kumba live house nem karta but ubasong ubasa hagisnong Moodymmai kabaha papo ka West Jait Hills District uniu Samla unyakun ya ka election MDC na ka Moodymmai nongkro Constituency but ubelongru u active member jong voice of the people party ulapendep ya ka qualification lani ka jingpule ka jong u ya ka SSLC na Moodymmai Secondary School ya ka HSSLC ula pendep na ka kiang nomba Government College Jowai na ka science stream but ula pendep ya ka BA ka jong u na Thomas Jones College Jowai ya gidi alet pat ula pendep na ka thalas ken but ula pendep ru ya ka DCA ka diploma in computer application ula try kumu educational volunteer jong ka Bharti Foundation ha ka SSA LP school lomwa suka Moodymmai kumba arsnem ula troiru haga jodo gian organization in Shillong kumba arsnem shiteng kabadai ka non-profitable organization ula longru way usamla ubay shimbanta nakathain jentia hakito ki por ki ba arden ushatkan nakabanta ka reservation policy ula longru way ukhon samla jong shnong Moodymmai ubadan ya kata ka jingkit kle nakabanta ka imlang ka salang bat ka baha kamiat jong shnong Moodymmai hi baroh kywei